kubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member ke Khasi Hills Art and District Council uba Winston Tony Lingdo ulapente bagajing toket ki pulit kadang yat habede ke jingja basya tu opisa berkikot kisra nak office o executive member ilaka haka Southrik Rempang Arhajar Arpuhendrio yakni uba Winston ula jubab haka 0 hour notice Balawanra do MDC ke Shillong constituency uba Barikupar Sindram haka ni ke 0 hours notice Laishibentaru unoyalam kaliang persya uba Tito Starwell Khan keba ulakdo bakni jingja basya tu apo ke Shlam Trikam ke council kalong keblakta e ke burom ke ikhtiar jong ke office baru kadang day ke sien baningkong bakum kini ke jingja kijia ula jimudru bakni jingja ke day ke bapen samut shibun namar ke jingja ke pisa batang arhajar tingka hendai watla kalong ke beridru Badang ni syakmat ki EM ni manu-manuru bagi numbu pisa syu hapo office kenang bakan omlong ke jingdu nong. Syu ula ajimut ban penbiang yaki kor CCTV bakan long ru ke jing shngan jong ke Shlam Trekam jong ke HEDC hakabede berkani nakaliang jong CM ula pentip bahadu menta kidon hadu laipu atali ki kor CCTV ki balabu haki benta bapher jong ke HEDC. I have the honor under Rule 60C. I beg to raise a matter of urgent public importance appeared in daily newspaper Unongsan Hima dated 4th February 2026 under the caption Rong to Kirunar Shah Kamra District Council but Rong to Yakpisa. The motion is before the House. The member di bakwa ban sementara kan longkat kung kupor balak dawhan. Sumpah ban bad ya ketama. Shongkono Badan Brom. Kong ngai kublai member Badan Brom na po Shela constituency ba Barikupar Sindram. Bibala move ya kanika before our discussion under the Rule 60C. Hagabede bat ka kubor ka bami au Nongsan Hima. Haka Southrik o February Arhajar Arpuhendrio. Halo ka caption ni ka heading ka baong from to Kirunar Kamra District Council. Kaning kong songkonor siapa dengan ai ke jingkren. Angit baru nginum ya sutu bakala. Balai ba ngakwa ban keren halo kani kamat. Kam dadi ka jingja ka jingsya ban ong ka ba phala namar ba yaw nung tu tingin jum tip lepai mo kanono ka por ula ban rum ula ban wan la kalong ha ka yeng kisem ne ha kanono ka jaka tinre ka benta ka banga kwa ban shu ya ai jingmut lang hakani kapur kalong ba ngai ba haki lat pathai kubur khamtam mo kani ka kubur kalalong ka we naki kubur ka ba he du pa mo teng dala mi le hakot kubur ang baja tang Arhajar daya sngo samut ban ba ben ong mo baja tang Arhajar tinrei ka ba ngamut ban ong kalong ba ngi sutu kum kini ki jingjang ngim la ban kiar tin rei kalong pat ka bakta pat ya ka burom ke ijot lani ya ka office ni baro ka we habaja kum kini ki jingjang kamut ba ngiak kemen lani mga nong yalam jangan yang persyangan kemen ba habaja kum ketu jingjang ngi susi mo ngi sole ran aku menukat na office jongka district council kan jagam kata jingja but let's say kan dei du kasien ka baningkong ba kum kani ka jingja ka ja tinrei ya wanra khnang ya ka jing ya kren ha kani ka yeng ka long ba ngim kwa syu bani kum kini ka jingja jadi takadau ka baningkong ka banga kwa ban yo jing syai na ka liang ka isi ka long hadin jong kani ka jingja ngile ileng ba tilat hai kubur ba pila ai ke statement ba let's see pila file ya ke FIR syaki polis ba let's see ki polis ru kila wan nilai iru itu ke video footage ke ba
kila yo lang ba ki CCTV but ang syukwa ban tip na marka kam kala ayay na do sauterik ka kay ka step ka ba nakaliang jong ki police kila ay ga report sa isi but kay ka step nakaliang jong ka isi kala le yo day penban ba kini ki brio ki barung po kamra ki day banayeng no le sing inang ya perhat ki banabar rayo day penban ki banalayeng la jong ki batip le sing ki bakwa ban penlek ran ya ka office namar ba kumriya karen menne ba ka pisa ka day tang arah ja ya ka jo ka poru nga so bagan day ka jing hikai yang iba kum ki staff lani kum ka office si barok away bangim day ban bu cash mo haki kamera office ki jungi la kalong hamtam ki department le si ki badan ya ka collection lang ba ka cash so ban ajimut bangim day ban bu pisa haki kamera tray ki jungi le si haka kamera secretary kat pangakan mau ki sinam mensua kadang ka si oh kadang ka jaka le si ka bau secretary ula ban bu ya ka pisa ban sakawing aku ban ajimut kalong ba nakaliang jong ka office lada don kam syu nakabantaban bu ya ki CCTV syabar ka compound jong ka council le se ka CCTV ka don tang hapokut dan rei syabar jong council bat sya dinieng jong kani ka MDC hostel so kan long ka badan kam nakaliang ka office ban bu bat aku juga poru banang penklan ya ki force lani la dakalong ba kindon ki nong apa hara ki ba kambiang ngisutu ba hidon tangki syokidar kamu tangki nong up ki ba syu up haki jakasa ki jongki himdei ki ba pahara sa pela dakalong le se nakaliang joka office ban perkhat dakanu ko force ban pan le se la ban tho sa government ban pan ki home guard ban up ang niru le se la dakata kala ban long de ngasu ajimut namar ba ngim kwa ban UI begini kijingja kinang jab yang hadir ke itai long jing pensau na kaliang ke jonga ka ba ngialong pensen lang ya kani kijingja nang ba kan long kan dum jasu hakipor ba dia namar ba na ka office ka jongi ngidon sibun ki asset ngidon ki komputer ngidon ki tiar ki baremdor ngidon ki bun ki jingbu jing sat de se ka office ka jongi le se la shai la sisi la dangim husiar le se yo ki ja sekitar ki bakham remdor na kani ka office ka jongi itai long jing a jing mut ibaret jonga publish bun jokno betul Cuk mana-mana, mudah-mudahan malam isi berchat. Bleshibun, Shongkonor, Beron Dai kani kalat yang ban jubab, halor kani ka jinya keren ke jungi 0 hour. Ai ku play ru i mover ba onra kani sekan notice ke jungi bat khamtam ya i leader of opposition jungi ibala ai jingmut halor ke jingja ka ba ni baro i ngila yo ngila yo ban pej du kai ka bala ja kani ka office trikam ke jungi di kumban su benrap namar ba kumbangiyo snowi ke jing keren jong i elo bodon burom kidai ki jing ai jingmut sudah ba fila ai tina kaliang ke jong iru tang bangin ya pensyai kendiat kenang baka house hi borok kawai kan tip kumbila ong i elo ya ka FIR ngila ada file di hadu menta ka inquiry kadang ya na kaliang jong ka department jong ka police department ru kipat yo ban ai yang i ka report di nganget scam ha kani ka hakini ki ski kendiat ski ki basawan kin salak ban ai yang i ya ka report ba ki ya ka ai ka jing syam ka jongki di ta kadai ka wei ka bangin pensyai di ka wei ru kadai ba ngasudai sikadai ya ka ai ka ba ILO dan burom ila ajing mot ba kum ko office hi ngidai ban pen kan mau biang ya baro bangim dei ban bu pisah po office di nakapor siya kapor hi ni ngatrai ki staff ki jongi ki officers in charge ki la jupen kan mau hi ya ki ya baro ki badon hakani ka office bakim dei ban bu pisah
ti kata kadai kawai ka bang kwa ban biang sa shisien ku boleh shibun yelo ibla ai tu jingmut bangim dai ban bo ya cash hapo office ti kendiat ku ban shu ban rap ngilabu ya ke CCTV ho ya kata ngimla ban len kini kidai nadu kipor kibala kham shwahi bangila install ini CCTV kat kum ke jing tip ke jonga ngidon kumbalai ko artli CCTV kibangila install hakani ko office rekam ke jongi bat ya katu ke footage ke bangila yo ru ngiyo na kilai teli CCTV kibangila yo ban ai report chu pulet ru la don ka requisition ke bangila ai gitu ki footages ki jongi shaki pulet ru ki pulet kidang page gitu ki footages ki jongi bat kidang compile si kidang le investigation ngam kwa ban kren kham sani shushu halor katang ai kan ai kan kelat kabu ki pulet man pendep ka kam ka jongki handrai ko man suban rap ya ke ai ka ba ila ai jingmot i elo di kidang don shushu ki jaka ki bang kidang don kam bang install ya ka CCTV tingin sai pet nakaliang jongki isi ka jongi hakino ki jaka ki badang sha yang i ban install ya kini CCTV bat ngin sele ya ka ba don kam Mr. Shongkonor di hakabai dai bat kesenjam ru kaba ngin pen klan shu ya ki force ki jongi hangni apo district council o ni don nyongut ki chokidar ki ba la ben shet ya ni ka kam ban pet ban kmi la ni ban pahara ya ka office ki jongi sangut ki dei ki ba ki don archive sangut ki dei ki shift ke ba step hadu janmiet bat laingut ki dei ki shift ki badon menmiet hadu step kemut nyo buji step do nyo buji janmiet nyo buji janmiet hadu nyo buji step ti nakaliang jongiru naka isi ngila sim ya ka senjam ke ba ting hi ke ba ngin ngila yodon ngila kendu ye kini ki shokidar ki jongi nani no apa hara ni po office bat ngila kendli ye kiru yo kadon kono ka lapses nakaliang ka jongkiru ti hadu menta kapat don kum kata ka lapses bat lesi nginget ru ngitip ru ba hakum kani ka cap kumbaila kadau ILO bangin numla hiro bangin ban prevent ni bangin te lakam unong tu uwan hakado no kopor mo andai tang bangin sushim ya ke precaution nang ni syakmat amar sya kalong ke jingja burom la ni ke jingle ranya ko office rekam ke jongi bakadon kum kani ke jingja bolong so unfortunate mo kaba ke bangim la hi bangin kiar marba watla ki don ki sukidar ki jongi ru andai ki kamla ban prevent ya kani ke incident ban ja andai ni smutu pada ba nang ni syakmat ya ke ai ka senjam ke bangidi ban le kum ka isi ke jongi ke dai ba le sing nang hapan pen klan shushu ya kini ki bor pahara ki jongi but yelo le ila ong bangi haru mangin tho syaka sarkar bakin pha da ki force ki jongi nang tai di ngihapan ya pet la kata ka idea ka ba AI nani ka jumut ka ba AI kalong feasible ne em balada kalong feasible belengi numia syakmat ini ya syakmat namar baro na preng jungi ngelong concern ya ka safety and security jong ni ka office ka jongi bat kham tam e ki staff ki bingi don hakani ka office trikam tinna kaliang ka jonga submission ka jonga Mr. Shongkonor ka slong tang kata ngin yishim ya ka jingmut ka ba i elo ila ai halor ka jingja ka bala ja na kaliang ka jongi handai na kaliang jong ka isiru kam shimla klikti nadu ka tu ka sngi ka bajai kani ka jingja ngila file ke FIR ngila ya chakmat ngidang up ya ke report andai ha kaju ko poru ngila yo ban syong kini ki show kidar jongi ki badan hakani ka office jongi ban ngila yo ban wat jengmut ani ban ya kliu jengmut bat ki ke ai ka kam ka kham ha shu bangila ban le nang ni syakmat ha ka bai dai bat ka security jong ka office ke jongi boleh shibun Mr. Shongkonor yo Shongkonor ngashu kwa ban ai kuble ya i CM bala ai tu jubab ka syai ba tangi wei bang syukwa ban kentu kata kalong ba la kumno ban kentu ya ke police department bahkan penkeloy ya ke report ai ta boleh